Na Rympei U nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. U Secretary of State jang ka US Marco Rubio hakasing balang uloong baka Amerika kan sedang ban weng no iki visa jang kisam la pule na China kan thup yakitu ki badan jing dai bat ka seng Communist Party jang ka China lani ki ba pule haki benta ki ba kongsan haka kerwa Rubio uloong baka tanat kan sapen bek thumai ru yaki kendon ai visa bat pen klan ya ka jing pet benia ha baroh ki jing pan visa ki ban wan na China bat Hong Kong ke embassy jang ka China Washington kamsim la juba mador halor ka jing karpat ban ai jing tip halor kani ka China ka dei kari ka baar ha ka jing bon ki samla puli nabari ki bawad ki jing puli bakham shalor Amerika house name aja apulai aja apusau da ka badan arlak nyo punyo hajar lais ba khandai po prangut ki samla puli ongka Institute of International Education hakasing balang layathu bakatanat kambari jang ka US kalapen sange no yaki jing thong thmai na ka benta kinong apply visa jang ki sama puli bat kinang wan jang kai perthei namar laong baka sokar jang utram hakani ka sin kala penya re ka jing pej benia yaki samla puli nabari haki social media bat kadang yale ban thawla ban penjo re ka jing perking bat ban penduna no yaka jing sampisa chaki samla puli ban nabari kumsi benta jang ka jing persang barat ba jong ka ban pendet ya ka jing thmu bateng e jong utram halor ka jing wan buhai shno